Portugal nakaslem jong Nongkyrshan Hima. Ki Nongkyrshan jong ka Croatia, kila Kawang da ki Bilor Madan Hadien baka kinhuan kala syarem no da arko le iway ha ka Portugal, ha jinya kun ya ka round of 32 jong ka FIFA World Cup arajar arpoen rio, ha ka steps ngit Hadien ha turun tu. Ka jinya kun hapdeng kini ki atali ki team kalong ka be khat bha ha ka ba ka Croatia kala yo baka nam khmat ningkong lingba ka kol belat heb da uparisik ha ka minute ka basan phulai katba ke Portugal kala yo ban penyakhat dingba ke penalty balathap do Cristiano Ronaldo ha ke minute ke ba de pupra shwa ba u gon kalo Ramos unthap ya ke gol penjob ha ke jingle kai ke ba khandai pho point sau minute khalkum ki delong khubwa re thu ba Hadien ke te jingle kai ki Nongkyrshan ke Croatia ki bala kermen ba jingle kai kan poi sha extra time ha ke ba ujosko vardial Ulathap ya ka kol penyakhat Henry Hadien bala pet lingba ka video assistant referee omsham lakhen kol namar bakadei ka offside kumta kala penong ki Nongkyrshan ka Croatia ban bitar ban Kawang Bilor Madan lekai namar ka jingbom smutanat ya ka rai jong ka VAR lingba ka ni jinjob ka Portugal kala yo rung ha ka round of 16 bat kanya khun persha ya ka Spain ha ka neutrik naitung ha ka por khat arsteng minstep Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. He MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom kajok ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka jungshisha. MIT University Meghalaya Kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.